U Myntri Rangbah Duh ka ri India u Narendra Modi mynta ka sngi U Blei u la ong ha u President ka China u Xi Jinping ba u la kut jingmut ban rah ïa ka jingïadei hapdeng ka India bad ka China shakhmat da kaba pynshong nongrim ha ka jingshaniah markylliang, ka jingburom bad ka jingsngewrit. Ha ka jingïakynduh bad u Xi Jinping ha ka jingïalang jong ka Shanghai Cooperation Organization, SCO, kaba ar sngi ha Tianjin jong ka China, u PM Modi u la ong ruh ba ka jinglong jong ka jingsuk bad ka jingshngaiñ ka la mih hadien ka jingpynïakhlad ha khappud. Ha u snem ba la dep ha Kazan ngi la don ki jingïakren kiba seisohbha kiba la ai ïa ka lynti kaba bha ïa ka jingïadei jong ngi. Hadien ka jingpynïakhlad ha khappud la thaw ïa ka jinglong jingman jong ka jingsuk bad jingshongsain, u la ong. U la kren ruh halor ka jingsdang biang ka Kailash Mansarovar Yatra bad ki liengsuiñ ba beit beit hapdeng kine ki artylli ki ri. Ka jingmyntoi jong ki 2.8 billion ngut ki briew jong baroh artylli ki ri ka don ka jingïadei bad ka jingïatreilang jong ngi. Kane kan plie lynti ruh ïa ka jingbha jong ka jaitbynriew baroh kawei, la ong u Modi. हमारे गृह मंत्री जी के स्वागत के लिए मैं आपका हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ। पिछले वर्ष कजान में हमारी बहुत ही सार्थक चर्चा हुई। हमारे संबंधों को एक सकारात्मक दिशा मिली। सीमा पर डिसएंगेजमेंट के बाद शांति और स्थिरता का माहौल बना हुआ है। हमारे स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव्स के बीच बॉर्डर मैनेजमेंट के संबंध में सहमति बनी है। कैलाश मानसरोवर यात्रा फिर से शुरू हुई। दोनों देशों के बीच डायरेक्ट फ्लाइट भी फिर से शुरू की जा रही है। हमारे सहयोग से दोनों देशों के 2.8 बिलियन लोगों के हित जुड़े हुए हैं। इससे पूरी मानवता के कल्याण का मार्ग भी प्रशस्त होगा। परस्पर विश्वास, सम्मान और संवेदनशीलता के आधार पर हम अपने संबंधों को आगे बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध हैं। एक्सेलेंसी, चीन द्वारा एससीओ की सफल अध्यक्षता के लिए मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूं। एक बार फिर चीन यात्रा के निमंत्रण के लिए और आज की हमारी बैठक के लिए आपका हार्दिक धन्यवाद।